Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Ailinda Pariong ba don hapdeng ka jingbam kaba jur. Duwai ruh na ka bynta i Helena Lyngkoi ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 340. Ka nambar 340. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, ha kaba U Trai u la theh seh ïa ka jingngeit ka jingkyrkhu halor jong ngi baroh. Ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh ha u. To ngin nang wanrah ha u ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa ki mei ki pa jong ngi, ïa ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki bahaïing hasem baroh kawei. Ngin nang aiti ruh ha U Trai ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa baroh kiei kiei baroh kiba ngi mut ban leh ha kane ka taïew. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ki khynnah baroh ba don hapdeng ki exam bapher bapher, na ka bynta ki jingpynkhreh ïa ki exam. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka balang salonsar, ha kaba ngin nang rung ïa ka aïom Lent naduh Sngi Balang Byrdbei. Ai baroh ki niop pynkhreh bha na ka bynta kane ka por kaba kyntang, kaba por kaba kyrkhu. Ngi duwai ruh na ka bynta i Linus Marwein bad Julo ba i don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh. Ha kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi nang ïohsngew na ka jingpule mynta ka sngi ïa ka jingkordor ban tur shajan ïa U Trai, ban dup laitluid na ka jingpang baroh, na ka jingbymkhuid baroh. Bad ngi nang ïohsngew ruh ïa ka jingkordor ban ïeng sakhi na ka bynta U Trai ha kiei kiei baroh kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long ka nuksa jingim ïa kiwei. To ngin sangeh shipor ban pan bor na U Trai, ban dup pynkhuid na baroh kita ki jingsniew kaba don hapoh jong ngi, na baroh ki jingbymkhuid kaba don hapoh jong ngi. Lehse ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, ha ka jingkwah jong ngi, ha ka jingleh jong ngi, ha ka jingmutdur jong ngi, ngi la leh pop pyrshah ïa U Trai. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi mynta ba ngin long ki sakhi ba janai na ka bynta jong u. Sangeh shipor da kaba aiti ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ka jingduna jong ngi baroh ha U Trai. Ko Trai Jisu, ngi wan sha me dap da ki jingmong suda, dap da ki jingduna. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi, pynlong ïa ngi ki khun kiba kynsai jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to bam tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long beit ha jingïalong kawei, baroh mynsiem bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, me la jied ban shong ban sah tang ha ki dohnud ba shida. Da ka bor ka jingaiei jong me, to ïarap ïa ngi ban leh ïa kaba dei bad ban long barabor kiba bit ïa ka jingshongneh jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Leviticus, ka lynnong 13, ka dkhot 1 bad 2, bad 44 haduh 46. Te U Trai u la ong ha u Moses bad u Aaron, lada u briew u don ha ka snieh doh jong u ka jingat, ne ka jingbthei, ne ka dak thoh, bad ka kylla jingpang thoh lieh ïa uta, dei ban wan ïalam sha u lyngdoh Aaron, ne sha uno uno na ki khun lyngdoh jong u. Uta u briew u sa ñiang thoh lieh, u long u bymkhuid, u lyngdoh un rai ïa u u bymkhuid, u don jingpang ha ka ñieh khlieh jong u. Uba ñiang thoh lieh u dei ban phong da ki jaiñ kiba la kad, bad u dei ban ïeh noh rynjang ïa u ñiuh lieh. U dei ban tap ïa ka rmiang shyntur kaba haneng, bad un pyrta, bymkhuid, bymkhuid. U dei ban sah u bymkhuid katba u dang don ïa kata ka jingpang. U long u bymkhuid, u dei ban shong marwei ha kawei ka jaka shong kaba shabar ka jaka dara. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 32, ka nambar jingrwai 712. Na ka Salm 32, ka nambar jingrwai 712. Ngin rwai ka antiphon kaba nyngkong. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 10, ka dkhot ba 31 ter ter haduh ba lynnong 11, ka dkhot ba 1. Te namar kata, la phi bam, la phi dih, la phi leh ei ei ruh, to leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka burom U Blei. Wat pyntut ïa la u Jiw ne u Grik ne ïa ka balang U Blei. Kumba nga ruh nga pyrshang ban pynsngewbha ïa ki briew baroh katba nga lah. Da kaba wad, ym ïa la ka jong ka jingmyntoi, hynrei ïa ka jong kiba bun, khnang ba kin lait im. To pyrthuh bud ïa nga, kumba nga ruh nga pyrthuh bud ïa U Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia ïa U Trai. To sharai bad to long kiba la kloi, naba phim tip haba U Trai jong phi un wan. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia. Rwai Alleluia ïa U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Uba pang ñiang lyngkut u la wan sha u Jisu, bad da kaba dem khohsiew, u la kyrpad jingïarap na u. Lada me mon, u la ong, me lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu pat u la sngewsynei ïa u. U la kner la ka kti bad u la ktah ïa u. Nga mon, u la jubab. To khuid noh. Mar kumta u ñiang lyngkut u la jah na u bad u la khuid. U Jisu u la bdeng tyngeh ïa u bad u la phah noh ïa u shisyndon, peit, wat ïathuh briew. U la ong, khie leit bak bak sha u lyngdoh ba un peit thuh ïa phi. Bad to tyrwa ïa ka jingainguh kaba u Moses u la hukum. Kane kan sakhi ba phi la khuid. Uta u briew u la leit noh bad u la sdang pynban ban pynphriang ïa kane ka khubor kylleng kylleng. U la pynbna paidbah haduh katta katta ba u Jisu um lah shuh ban leit rung ha ki nongbah ha kaba paw. Hynrei u la sah ha ki jaka kynjah bad ki briew ki la wan sha u na kylleng. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi la poi sha ka sngi u Trai lai ïa kaba hynriew. Bad naduh kane ka sngi u Trai ngi nang rung noh sha kawei pat ka aïom. Ha kane ka sngi Balang Byrdopei ngi la sdang ïa ka aïom Lent. Bad kane ka long ka jingleh niam kaba kyrpang jong ngi ha ka sngi Balang Bardepei, ban tuh sha ka ïing kyntang ka jong U Blei, ban dup duwai, bad ban dup beh, ban dup ïoh ïa u dpei ha shyllangmat jong ngi, kum ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut. Ai U Trai, ai ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, un nang ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban pynkhreh bha na ka bynta kane ka aïom ba thymmai kaba ngan sa rung, ngin sa rung ha kane ka taïew. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh lyngba kane ka aïom thymmai kaba ngin sa rung. Ai ba kan nang ïarap ïa ngi ruh ban puson jylliew ïa ka jingïeit sbun jong U Trai na ka bynta jong ngi, khamtam eh ïa ka jingshah shitom jong U Khrist. Ban pynkhreh ïa ngi na ka bynta kane ka aïom kaba dang wan, ngi don ka jingpule kaba kdew ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka bor jong U Blei, bor jong U Jisu, jingkordor jong ka jingïeit U Jisu, bad ka jingkwah jong U Jisu na ngi iwei pa iwei ka long ban pynkhuid par ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi, ban pynkhuid par ïa ka longïing longsem jong ngi, ban pynkhuid par ïa ka imlang sahlang, bad khamtam eh na baroh jait ki sang kaba khanglad ïa ngi ban ïa. Ka kren kumno shaphang ki briew ba ïoh kano kano ka jingpang ha ka met ka phad jong ki? Jingpang ñianglyngkut ki don bun jait. Bun jait ki jingpang ñianglyngkut ka lah ban ktah ïa ka met ka phad jong ngi. Haba ngi kynmaw ne ngi ïohsngew shaphang ka jingpang ñianglyngkut, lehse ngi dang kynmaw ïa kita ki briew ba don ki jingmong suda ha ki met ka phad jong ki. Lehse don ki dkhot dkhai jong ki, lyngkot lyngkai jong ki met ka phad jong ngi ruh ki la sdang ban sniew. Lehse ka met ka phad jong ngi ka la sdang ban sniew dur. Lehse ïa ki symbriati jong ki ki la dkut noh namar la put namar jong kata ka jingpang. Lada phi kwah ban ïohi, phi lah ban leit sha Nongpoh, sha ki ïing basa jong ki Sister Mother Teresa, phin sa lap ïa ki briew ba don ka jingpang ñianglyngkut. Phi lah ban sngewthuh haduh katno ki shitom ha ka met ka phad jong ki. Te kane ka long kawei ka jait ka jingpang. Hynrei don bun jait ki jingpang kaba ktah ïa ka sngi doh jong ngi. Ngi sngewthuh haba ngi don kano kano ka jingmong ha ka met jong ngi, ngi sngew khuslai. Khamtam eh haba ngi don kano kano ka jingngat ha ki khmat jong ngi, ngi sngew khuslai. Bad phi lah ban mutdur haduh katno ka lah ban long haba ki briew ki dap da ki jingmong suda ha baroh shi rynïeng. Ki sngew larain kawei ka bynta, ki sngew poh ïa lade. Bad kumjuh ruh kata ka jingsngewthuh, kata ka jingkynmaw, naduh mynta ngam long shuh ban sah ryngkat bad ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, jong nga, ka lah ban pynlong ïa ki ban sngewsih palat. Kane ka long ka jinglong jong ki dustur ha ka por jong ki Jiw. Haba lap mano mano da kano kano ka jingngat ne jingmong ne jingpang ha ka sngi doh jong ki, ki dei ban pyni shuwa ha khmat u lyngdoh, bad u lyngdoh un bishar ïa ki. Hooid, kane ka long ka jingpang kaba shyrkhei, phi hap ban ïehnoh ïa ki ïing ki sem. Kane ka jingpang ka long shisha ka jingpang kaba pyntieng, kaba pynsngewsih, kaba pynkhuslai, kaba pynjngai ïa ki ba ïeit ba thoiñ na iwei ïa iwei pat. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew kumno ki briew ki dei ban leh, ki dei ban sdang ban pyrta bymkhuid. U briew ba leh kmen bad phi, u briew ba la shong lang bad phi, u briew ba shait leit lang bad phi, u briew ba shait ïalehkai bad phi, u briew ba pynbiang ïa ka bam ka dih ha ïing ka sem jong phi, ha kawei pat ka sngi u dei ban sdang ban pyrta bymkhuid, bymkhuid. Bad ïa ki briew kiba la ïeit, kiba phi la sngewkmen ban kren bad kane, mynta phi hap ban peit jngai noh na ki. Peit ïa ka jinglong jong ki jingim jong ki briew kan kylla shisyndon. Kane ka long ka jinglong jong ki briew ba ïoh ïa kane ka jingpang ñianglyngkut. Lada dei ma phi, phin leh kumno? Lada phi lap phi don ka jingpang ha ka sngi doh jong phi, nangta phi hap ban pyrta ha lynti syngkien, bym khuid, bym khuid. Phi sngew kumne? Phi sngew kumno ïa lade lada phi hap ban pyrta ba nga long bym khuid? Bad kine ki briew ki hap ban pyrta ha ka lynti syngkien, bym khuid, bym khuid, wat nym tur shajan ïa nga, namar nga long ka briew bym khuid, nga long u briew bym khuid. Ko hynmen ko para, haba u Jisu u kdew ha ngi shaphang une u briew ba pang ñiang lyngkut, ngi baroh ngi pyrkhat tang ka jingpang jong ka sngi doh. Ngi lah ban ïohi ïa kane ka jingpang da la ki jong ki khmat. Bad ka pynlong ïa ki briew ban jngai na ki ïing ka sem. Ngi sngewthuh kam shai kdar ïa kane ka bynta. Haba ngi don ka jingpang Covid, haba ngi ïohsngew uta ruh u la ïoh, kata ruh ka la ïoh, ngi ïohsngew shaphang quarantine. Ki hap ban sa jngai noh na ïing jong ki kat 4 sngi, ne 21 sngi, ne 28 sngi. Kito ki briew kiba la shong quarantine ki la sngewthuh haduh katno ka long kaba shyrkhei ban sa jngai na kiba ïeit ba toi namar nga don jingpang Covid kumne. Ki la don bun ki briew ki la tok namar kim shym kwah ban sa quarantine. Wat haba ki briew ki wan rung sha ki jylla, ki la kwah ban wan tuh namar balei? Lada lap ïa ki ba ki don ka jingpang Covid, ki sorkar kin phah ïa ki ban shong quarantine. Te ki la tieng. Te haduh katno kine ki briew ba don ka jingpang ñiang lyngkut ki hap ban sa da bun snem na jngai na ki ïing ka sem, ki la shong quarantine. Bun sien kata ka jingshong quarantine kam ju pynpoi biang ïa ki sha ïing ka sem. Hynrei ngi sngewthuh haba ngi la shong quarantine 7 sngi ne kat 4 sngi ne 21 sngi ne 28 sngi, hadien 28 sngi ngi lah ban wan phai sha ïing. Hynrei ka long kumno shaphang kine ki briew ba pang ñiang lyngkut? Da kaba sngewthuh ngim lah shuh ban ïohi ïa kiba ïeit ba toi jong ngi. Lada dei ma phi, phin sngew kumno, phin leh kumno ha ka jingim jong phi? Phi la sngew kut lad. Lehse phi long kine ba pule, ka jingpule jong phi ka la kut. Lehse phi long ki briew ba trei, ka jingtrei jong phi la kut. Lehse phi long ki briew ba la ïarai ïakut jingmut ban ïathoh. Hynrei ïa ka jingkyn, ïa ka jingpoi ka poi man jong phi ruh la kut. Lehse phi long kiba shu sdang ïa ka jingim da ka jingkmen bad kaba ïeit jong phi bad uba ïeit ba ïeit jong phi. Hynrei la lap shisyndon phi don kane ka jingpang, phi hap ban ïehnoh ïa ka, phi hap ban ïehnoh ïa u, nangta phet jngai. Bad ha ka jaka ban ong kino kino ki ktien sngewtynnat, phi dei ban sdang ban pyrta bym khuid. Kane ka long ka jingma, kane ka long ka por kaba sngewsih tam na ka bynta u briew ba lap ïa kane ka jingpang. Ko hynmen ko para, dei ïa kum une u briew ba la wan sha u Jisu. Phi lah ban mutdur ïa ka jingsngewsih jong une u briew? Phi lah ban mutdur ïa ka jingkyrduh jong une u briew? Phi lah ban mutdur ïa ka jingsngew kynja, ka jingsngew marwei, ïa baroh ka jingsngew mong ba don ha bad une u briew? Phi lah ban sngewthuh ïa ka jingsngew lehrain jong une u briew? Une u briew u wan ha khmat u Jisu da ka jingkit kaba khia. Nalor ba u pang, u kit ruh ïa ka jingkit kaba khia hapoh jong u. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki kit ïa ka jingkit kaba khia ha ka dohnud jong ki, ha ka mynsiem jong ki. Lehse don ki kmie ki kpa ki kit ïa ka jingkit kaba khia ha ka dohnud jong ki, ha ka mynsiem jong ki. Lehse don bun ki khun kiba kit ïa ka jingkit kaba khia, ym namar ba ki pang, hynrei namar ka jinglong jong ki ïing ka sem jong ki. Ym dei namar ba ki don kano kano ka daw ba pynsngewsih palat, hynrei ïa ka jingmlien ba sniew jong ki lehse. Don bun ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta, lehse ki kit ïa ka jingkit kaba khia namar ka jingim kaba ki la im, namar ka jingim patar kaba ki la im ha ka jingim ka jong ki. Ko hynmen ko para, bunsien ngi lap ïa ki briew kiba pang ñiang lyngkut hapdeng jong ngi ruh. Ïa ka jingpang ñiang lyngkut kaba kata ïa ka dohnud jong ngi, kaba kata ïa ka mynsiem jong ngi, bad ïa ka met ka phad jong ngi. Haba ngi don kano kano ka kñia ha ka met jong ngi, ha ka sngewdoh jong ngi, ngi mareh sha ka hospital, bad ngi ïoh kano kano ka pyndit, kano kano ka cream kaba ïada ïa ngi, kaba ïarap ïa kata ka jingpang. Lehse ngi long ki briew ba pyrshang shi pyrshang ban tah da kawei ka dawai, da kawei pat, ban ïada ïa ka jingim jong ngi, ban ïada ïa ka met jong ngi, ban ïada ïa ka sngewdoh jong ngi. Hynrei ko hynmen ko para, duna ba ki briew kiba mareh na kawei pat, kawei ka synduk pla pap sha kawei pat, ban ïada ïa ka jingmong jong ka mynsiem jong ki. Ïa ka jingbym khuid jong ka mynsiem, ïa ka jingbym khuid jong ka dohnud kein, ka jingpang kaba shyrkhei tam hapdeng jong ngi. Ïa ka jingpang, ïa ka jingbym khuid jong ka dohnud bad ka mynsiem jong ngi, ka long ka jingpang ñiang lyngkut kaba kata palat ïa ka jingim jong ki briew ha kane ka juk kaba mynta. Haba ngi pang ngi shitom, ngi wad ïa ki doktor kiba biang, kiba stad ban ïarap ïa ngi ban lait na ka jingpang. Hynrei haba bunsien ngi sngewthuh ïa ka jingbym khuid jong ka dohnud ka mynsiem, ïa ka jingbym khuid jong ki ïing ki sem jong ngi, ngi khapnap, ngi jaituh ban wad ïa kiba lah ban ïarap ïa ngi ban lait na kane ka jingpang kaba kata ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ban laitluid na ka jingpang jong ka dohnud ngi dei ban trei shitom. Ban laitluid na kane ka jingpang, ïa kane ka jingbym khuid jong ka mynsiem, ngi dei ban mareh sha ki lyngdoh. Hynrei ha kine ki por ba mynta, duna ba ki briew kiba sngewdonkam ban mareh sha ka synduk pla pop ban laitluid na ka jingbym khuid. U Jisu u la buh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ïa ka synduk pla pop ba ngin dup laitluid na baroh jait ki jingbym khuid ha ka jingim jong ngi. Hooid, ngin ym donkam ban pyrta ha khmat ki briew ngi long ki bym khuid. Ngin ym donkam ban pyrta ha ka lynti syngkien jong ngi ngi long ki bym khuid. Hooid, ha ka por hyndai hyndai, la don ki por ba ki briew baroh ki wan sha ïing mane bad ki dei ban pyrta ha khmat iwei iwei pat, nga long bym khuid namar nga la leh ïa kane ka pop. Hynrei ka Balang ka ïarap ïa ngi haduh katne ba ngin ym donkam shuh ban pyrta ïa ki pop jong ngi ha khmat ki hynmen ki para. Wat ïa ki kmie ki kpa kim pat donkam ban tip kaei ka pop kaba ki khun ki la leh. Namar ka jingïeit ka jong U Jisu ngi la ïoh ïa kane ka tyllong jong ka jingaiei ha ka synduk pla pop. Une u briew u la leh kumno? U la wan sha U Jisu. U la dang krup ha khmat U Trai Jisu. Bad u la ong, Jisu, peit, peit ïa ka met jong nga, peit ïa ka mynsiem jong nga ruh, ba nga long u briew uba dap da ki prum suda. Nga long u briew uba dap da ki pop suda. Nga long u briew bym biang. Nga long u briew bym khuid. Nga leh kumno? Me lah ne em ban ïarap ïa nga? Kane ka long ka jingkyrpad jong man la pa iwei pa iwei na pdeng jong ngi ruh, ko hynmen ko para. Haba ngi lap ïa u mawlyndai jong ka jingim jong ngi, haba ngi lap ba U Jisu u long u nongpynim jong ka jingim jong ngi, haba ngi sngewthuh tang U Jisu u lah ban ïarap ïa ngi na kane ka jingbym khuid, ngi dei ban man mareh sha u. Bad ngi dei ban dem ha khmat jong u, ngi dei ban kyrpad ïa u, ko Jisu, ïarap ïa nga, tang ma me marwei me lah ban pynkhuid ïa nga. Nga la phai sha ki hynmen jong nga, nga la phai sha ka tnga jong nga, nga la phai sha u tnga jong nga, nga la phai sha ki khun jong nga, nga la phai sha ki paralok jong nga, nga la phai sha ki hynmen ki para jong nga, nga la phai sha ki marjan marpa jong nga, hynrei kim lah shuh ban pynkhuid, ki la pyrta pynban, ki la kynnoh pynban, nga la long u bym khuid. Kane ka long ka jingkyrpad jong une u briew. Lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. Lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. Nga la kyrpad bun ki briew pynkhuid ïa nga na kane ka sang. Hynrei ïa ka society, ïa ka imlang sahlang, ki la bynshit halor jong nga ïa kane ka nam ba nga long bymkhuid. U kit ïa ka jingkit kaba khia ko hynmen ko para. Ngi ruh, ngi ruh ngi kit ïa kum kine ki jingkit kiba khia bunsien ha ka jingim jong ngi. Da kaba khlem sngewthuh, u don uwei uba ap ïa nga, uba ap ïa phi ban bynshit, ban ïarap ïa ngi na kane ka jingshitom kaba don ha ngi, ïa kane ka jingkit kaba don ha ngi, ïa kane ka pop kaba don ha ngi. Te na kata ka daw, na ka bynta jong ngi ki khun Katholik, ka synduk pla pop ka long ka jaka pynkhuid jong ngi. Ka long ka jaka saitjaiñ jong ngi. Ka long ka jaka kyndang na ka bynta jong ngi. Kane ka long ka jaka leh magic ha ka jingim jong ngi. Ngi ruh ngi mlien ban peit magic. Dei ne em dei? Magic. Ha kaba peit ngi ïohi don ki tiar ki shu jah noh na suiñ. Magicians. U Jisu u long u magician uba khraw tam na ka bynta jong ngi. Une u briew u la wan dem kurup ha khmat u Jisu. U la kyrpad ïa u, lada me mon me lah ban pynkhuid. U Jisu u la leh magic. Dei ne em dei? U Jisu u la leh magic ha ka met jong une u briew. Ka jingpla pop ka long ka magic. Lada ngi kylli ïa ki doktor ba ai dawai pang jingshit ne pang pop, um lah ban batai kaei kane ka magic jong ka mynsiem jong ngi. Lada phi leit sha doktor, kino kino ki doktor ha kino kino ki hospital, leit pan doktor, doktor ai lem ïa nga ka dawai pan map. Phi lah ban ïoh dawai na ki doktor. Tang u Jisu ki ong, phi wan pynshitom ïa nga, phi wan ban pynkulmar kli ïa nga, phi pan aïu na nga? Phi lah ban ïoh bun jait ki dawai, hynrei phim ïoh ïa ka dawai kaba pynkhuid ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem. Phi lah ban ïoh bun jait ki cream, hynrei phim lah ban ïoh ïa ka cream kaba pynbha briew ïa ka dohnud jong phi. Lait noh u Jisu u magician jong ngi ha ka Balang Katholik. U Jisu u long u magician. U magician uba pynduh shisyndon ïa ki pop na ka jingim jong ngi. Ki magician lehse ki buhrieh ïa ki tiar shipor arpor, hynrei kin lap biang. Hynrei u Jisu pat u pynkhuid noh. Ki magician ki buhrieh, u Jisu u pynkhuid shisyndon, u kit shisyndon ïa ki pop bad ka la jan na ka jingim. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, phi kiba tur sha ka synduk pla pop bunsien, phi la sngewthuh la katno snem phi la tur sha ka synduk pla pop bad phin ym lap shuh ïa ki pop kaba phi la leh mynshuwa. Namar u Jisu u ong, nga la klet ïa kita ki pop. To long ba la khuid mynta. To long ba la khuid mynta. Ïa ki niam Jiw ki la ong kumno? Ym long shuh, shisien ïa ki lyngdoh ki ong, phi long nongpop, phi long u briew ba dap da kane ka jingpang ñianglyngkut, phet noh. Kim pat don bor ban pynkhuid ïa kita kiba plie. Kane ka long ka jutang barim. Jutang barim, ha ka jutang barim ki lyngdoh kim don bor ban pynkhuid ïa ki. Ki lyngdoh kim shym la leh ei ei na ka bynta jong ki shisien ba la lap ïa ki ba ki long kiba pang ñianglyngkut. La phai ïa ki, ki la ai noh ïa ka certificate. Naduh mynta ka sngi phim bit shuh ban wan sha ka temple bakhuid, phim shym bit shuh ban shong ha ïing la jong, phet noh na ïing. Hynrei Kim bat budi ne ki. Hynrei ïa ka jutang ba thymmai ka la wanrah ha ngi ïa ka khubor babha. U Jisu u la ong kumno? Jisu u ong, nga don ka bor ban pynkhuid. Uno uno u wan ban pan certificate, ngan ai noh ïa phi ïa ka certificate ba phi long kiba khuid, phi long kiba laitluid, phi long kiba koit. Kane ka dei ka bor jong u Jisu Khrist. Ïa kane ka certificate kein u Jisu u la ai ïa u, ïa nga bad ïa phi ruh. U Jisu u ai ïa kane ka certificate, certificate jong ka jingpynim. Bad u Jisu u la leh kumno ïa une u briew? U Jisu u la kner la ka kti halor jong u. U la katai ïa u. Ka jutang barim ka hikai, ym dei ban tuh sha jan. U Jisu pat u la katai ïa u. Bad u Jisu u ong, nga long palat ïa ka aiñ. Ka aiñ ka buh ïa ka kyndong. Ka aiñ ka buh ïa ka pud. Nga pat nga long ka aiñ jong ka jingïeit. Nga long uba ïaid palat ïa ka pud. U Jisu u ïaid palat ïa ka pud ba la buh da ki briew ban pynim ïa ki briew. Haduh katno ngi kloi ban ïaid palat ïa ka pud ban ïarap ïa kiwei? Haduh katno ngi lah ban sngewlem ïa kiwei? Haduh katno ngi lah ban kyntiew burom ïa kiwei ha ka jingim ka jong ngi? Ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh, lada u Jisu u tuh sha, lada u ktah ïa nga, ngan dup long uba koit. U Jisu u hikai ïa ngi ïa kane ka bynta. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid, kaei kaba ngi dei ban sngewthuh? Ngi dang rung ha kane ka aïom Lent. Bad ka aïom Lent ka long ka por kaba kot, kaba wer ïa ngi iwei pa iwei ban tuh sha U Trai, tuh sha ka synduk pla pop, bad ban dup ïoh ïa ka jingkhuid pura na ka jinglong bymkhuid sha ka jinglong kaba khuid. Bad u Jisu u magician jong ngi un weng noh ïa ka pop jong ngi, ïa ka jingprung hapoh ka dohnud, ïa ka jingmong kaba ktah, kaba bit ïa ka dohnud. To ngin nang duwai ha kane ka Eucharist bakhuid. Ko Jisu, pynkhuid ïa nga na baroh ka jingmong. Pynkhuid ïa nga na baroh ki pop kaba pynlong ïa nga ban jngai na me. Pynkhuid ïa nga na baroh ka jingsngew kaba pynlong ïa nga ban jngai na ka sakrament. Ba ngan long u briew uba khuid, ba ngan long ka nuksa babha, ba ngan ym long kiba ai ïa ka jingsniew ïano ïano ha ka jingim ka jong nga. Ba ngan pyrtuh bud ïa me, ba ngan ïeit ïa me, ba ngan long ka nuksa babha ïa kiwei, kumba ong u Paulus bakhuid. Ko hynmen ko para, ngin nang kyrpad ïa u Jisu na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Eucharist bakhuid. Ko Jisu ba ïeit, ngi wan tuh sha me, dap da ki jingmong suda, dap da ki pop suda. Ngi wan dem kurup ha khmat jong me, haba ngi leh man ka por ha ka synduk pla pop, ban kyrpad ïa me, nga long u bymkhuid, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Ka number 361. 361. ïa duwai ïa u pa bneng jong ngi, uba la aiti ïa la u Khun ba marwei ban pynkoit ïa ngi na ka jingpang ñiang lyngkut ha ka pop. Na ka bynta u Pa Bakhuid jong ngi, Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin sngew ïa ka jingpang met bad mynsiem jong ki, langbrot jong ki, kumba sngew U Jisu da ka jingïeit, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba man ka por ba ngi sdang ïa ka jingleh niam sngi U Trai, ngi sngewsih shisha ïa la ki pop, khnang ba ngin lah ban ïaroh ïa U Blei, ban ïaieit iwei pa iwei, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin shem ïa ka jingjulor ba wanrah ka pop ha ngi, bad ba ngin kiar na ki lad kiba ïalam sha ka pop, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta baroh kiba pang ñiang lyngkut satlak ka pyrthei, ba kin nang ïoh jingkhlaiñ ban ïaishah ïa ka jingjynjar jong ki, da kaba pyrkhat ba U Khrist u don barabor ha syndah jong ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh kiba jngai na U Blei da ka pop, ba kin sngewthuh katno ka mynsiem jong ki ka pang jur, bad ban kyrpad rit ïa U Khrist ban pynkoit ïa ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ba me la phah ïa la u Khun ban pynkoit ïa ka jingpang jong ngi. To ïarap ïa ngi ban ïaineh ha ka jingïeit jong me, ban ïasnoh barabor bad me bad la ki para ruh. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka number 384. Ka number 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, to pdiang ïa kine ki jingai jong ngi. To kane ka Ïukharist kan pynkhuid ïa ngi na ka pop bad kan ïalam ïa ngi sha ka bainong bymjukut kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ïa kane ngi pan da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ngi tip ba ka dei ka burom bakhraw jong me ba me la wan ban ïarap ïa ngi ki briew ba ïap. Da ka jinglong Blei jong me kat haduh ba me la saiñdur ha ba ka jingpynkhiah ïa ngi kan wan na ka jinglong ba ïap jong ngi hi, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me junom. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, dap da ka jingïeit U Trai, to ngin kyrpad ba un pynshlei ïa ngi da ka jingkhuid, un pynïajan ïa ngi sha ka sakrament, bad un pynlong ïa ngi kiba thymmai da kaba ktah ïa ngi, da kaba pynkhuid ïa ngi, da kaba pynkyntang ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi dei nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta ka jingkhuid jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi, na ka bynta ka jingkhuid jong ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ka jingkhuid jong ki khun ki kti, na ka bynta ka jingkhuid jong ki hynmen ki para, na ka bynta ka jingkhuid jong ki kmie ki kpa jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. jingsuk ïa ngi. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie, u nongpynkhiah jong ngi. Ha kmie uba kit noh bad uba map noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Jisu, ngi wan ban ïeit ïa me. Ngi wan ban wad ïa me. Ngi wan ban kyrpad ha khmat jong me ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba men dup pynkdang ïa ngi da ka dohnud, da ka jingïeit jong me. Men nang pyndap pynbiang ïa ngi da ka met bad ka snam ka jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba men ktah ïa ngi, ba men kner la ka kti jong me halor jong ngi, ba men dup ktah ïa ngi, ba men dup pynkhuid ïa ngi, ba men dup map ïa ki pop jong ngi, ba men dup pynlong ïa ngi kiba thymmai da ka bynta ka hima bniah. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei mynta. Pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei mynta. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu, ba ngin long ki nongïalam, ba ngin dup pynphriang ïa ka khubor babha jong me da kaba laitluid na ki pop, da kaba laitluid na ka jingmong jong ka dohnud jong ngi, da kaba laitluid na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei, halor kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ki don kiba pang, kiba shitom hapdeng jong ngi, kiba thiah pang, kiba pang bun rukom, ko Jisu. Ki don kiba pang mynsiem, don kiba tlot ha ka jingim mynsiem, don kiba ngop ha ki pop ba bun jait, ba ki pyrta ha ka dohnud jong ki ki long ki bymkhuid. Namar ka jingsngew bymkhuid, ki la jngai na ka balang, ki la jngai na ka Mass bakhuid, ki la jngai na ka jingduwai, ki la jngai na ki ïing ki sem, ki la jngai na ki lok, ki la jngai na ki khun. Ko Jisu, men nang kner la ka kti jong me, men nang pynkhuid ïa ki baroh, ba kin dup ïoh ban phai sha me, ba kin dup long ki khun jong me. Tad ko Jisu, pynkoit ko Jisu mynta, pynkhuid ko Jisu mynta. Ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ko Trai Jisu, ko Trai ïa ngi baroh. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Pynkhuid ïa ngi Jisu. Pynkhuid ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, haleluia. Map ïa ngi ko Jisu, map ïa ngi ko Jisu, map ïa ngi ko Jisu, map ïa ngi ko Jisu. Map ïa ngi ko Jisu, map ïa ki pop jong ngi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Eukharist ba ngi la leh niam kan pynkoit ïa ka jingmong jong ka pop ha ngi, bad kan ïalam biang ïa ngi sha ka jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To U Trai un peit bun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. Amen. To U Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingman bha man miat. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ka Mass ka la wai, khie leit ban pynbna ïa ka khubor babha da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, nga kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ka number 517. 517. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi ri Saion shim ki shim. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi ri Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.